Ka Bharatiya Janata Yuva Morcha mynta ka sngi ka 10 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingïaid arshaka kaba la sdang naduh ka jaka treikam jong ka BJP ha Shillong bad ban ïaid kylleng ka sor Shillong kum shi bynta ban rakhe bad ban ai khublei ïa ka jingïoh laitluid ka ri kaba la kynjoh mynta sha ka 75 snem. Ha katei ka jingïalang la don lang ruh u President ka BJP u Bah Ernest Mawrie, kumjuh ruh u MLA ka Pynthorumkhrah lem bad kiwei de ki nongïalam ka seng. This is a part of Amrit Mahotsav program, 75 years of celebration of our country. And from the BJYM state, they organize this Tiranga program, and they will go with the motorcycle to the whole Shillong to greet the people of Shillong. Ready, set, go. Go. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.